namar ban form ke MD government ro ka NPP ka first support baka yo ka BJP ba I support ingkon ke NPP ban form ke MD government. Kiba PKP jingïakren maximum family. Okay, PMT ang gumna kiba pli KMP ki jingïakren tang san men. Ngia ki shoy ka ILP ni ngia ki shoy ka khasi language. Ka ILP na ribe ki na way long back. Bless puni pibaro and welcome you back to Word Winner. Temtas ngi shabang stang ka video nga kaban kali ka ka chikli ben kang do. Kata ka long. Hato ha ka por balong MP Dr. Late Dr. Ricky AJ Syngkon. Iklam yo sa ban Kren. Ni kapor ka chung shout sa parliament. Kata ka chikli ben kang do. Ni pat ba ka peit. Temtas ngi kan spang ki artli video. Kata ka de ka video ka ben kang mapa imadu Prestone Kren spang kata ka parliament time. Ka ba ka de ka jingkren jong I Dr. DRL Nonglait. Siapang kata ka inclusion jong khasi language apa ka ïadei. Tiang ina sana ka video ka jingkren jong I madu Prestone mo. Ban ong yapi. Lada ki paidbah jong Shlong parliamentary constituency ki penjok ya I Dr. DRL Nonglait. Ka ka plus point la di lek ïadei. Ka plus point la di lek ïadei kalong bak. Inam dai su video kren tak si mi harle. Hinamar menakan ni fi dak to burok. Asnem tam. Kiba PKP jingïakren maximum family. Okay, PMT ang gumna kiba pli KMP ki jingïakren tang san men. Tama kasi dia tu potensi Kren. Karena maximum family. Kata-kata jigi syalin pe jigi prosedur. Apa palingan? Kajing mertoi yang Dr. DRL Nonglait lalu jauh. Jingkren minimum si kena. Namar balai kiwei KMP. Jingïatai partners mangi. Kin support. Uwei ai pabunit, uwei ai kasan minit, uwei ai lai pabunit. Toi si kena Kren mentah. Mana si kena? Exactly. Kara ka jingsha kumba ka MPP ka don jingïatai bahaba ka BJP namar ban form ke MD government ro ka NPP ka first support baka yo ka BJP ba I support ingkon ke NPP ban form ke MD government. So kumba ka don jingïatai bahaba ka BJP siya po parliament maybe kilaban ay ka por ka jong iban form ka ta ka shikanta ban yo Kren DRL Lindon I Dr. DRL Lindon online. Tama ka ban kali ko ke jingkli. Hapor ba I Dr. Ricky Syngkon iyo ban Kren ka ta ka san minute ro iklembo si kamat ka jong I kamat ka bakong san hapo ka table. Nan panifika ni ka video ka jingkren jong I ma. On behalf of each video and every soul that of the one Shalom video ka don kumba 10 minute shubo nga 10 minute try ka don na video seats who have supported me and who have enabled me to stand in this great institution and to speak this almost at the last hour of the day. Mr. Chairman, I just want to remind myself, to remind the members of this 18th Lok Sabha and also the rest of and the people of this country that nothing is impossible with God. Why I say this is because of the fact that I belong to a party which we started just less than 3 years ago. And it is a party which fought the election without money, a party that fought against corruption, a party that stands for clean politics, good governance, honesty, and for the protection of the rights of the indigenous people. And also to uphold the constitution of this great nation, to ensure secularism, pluralism, federalism, that these are the tenets of our great nation prevail. Ani Kren, hagan ka video Kren pang ba kumno ka VPP la form claim kapisa and they're against corruption and all the stuff, honesty and stuff ma. Tila Kren kata baru ka ba yung ba ngibat ka constitution man ay kata ka secularism kata ka federalism man ay kita baru kon. Kumagadon ka constitution kata yung Dr. Ricky Syngkon hangne. Tapi bila kau nampak kan video baru kau filaban baik temangon tangan cuman ipi kabentak kabai keren kan video ramar dengan cuman ini video kan cerong palat. So ngan penungkot kan ya nak kabapan baik keren. Nampak yang ni hakan ka ayupin baik kamat kaba mai keren ma. Ani keren sepang kata asam Meghalaya border kumaja pola pangam. Hadu menta kajigja pola pangap kapat dan solution kan dia rem. Okay. He express ro kan ka ditang ka introduction ma. But he also expressed his desire to deliver his speech in Khasi. Yang ba mairi kwa ban deliver ka speech ka jong iban ay ka speech ka jong iya da kaktin Khasi kuma kiwei ki MP ki ay da kaktin lade da ka mother tongue ka jong ki da kaktin lade. But the advocate to be yang ba ban include i Khasi language pa ka age schedule. Just an introduction. Okay? Just an introduction. So ikran no pangata ka kumno ban klan ya ka tourism hapo ka state ka jong iban bus ya ka commercial airport hapo ka state ka jong
Badi kren us pangata ka CUET exam babun ki khna pa ka state ka jungi ki yo center banthoi ka exam ka jung ki shangai babun ki khna kim tre shu bani thona ma ka jangai palat to which is a minus point nam ta ka state ka jungi right ikren pang kita bar khoi war desh pang tang pang kita pang udu yong ikren chapang ka ILP ru ila bu ya kata kamat ka jinglam khamat ka jong ish pang kata ka ILP impat ong ban bu da ka bill hapo parliament hani ila bu ya kata ka jinglam khamat nam ta ka ILP kumbalong nam ta ka ka ban include ka khasi language hapo ka schedule kumbalong ikito ila bu ikal jinglam khamat ya kata ka introduction de bugun ke ikik bal akren la ban pe na pros dengan sasani phikan ka ling sa bu phikan ka ling an pen phikan ka ling mtane right kane ka jingkren jong i Dr. Ricky AJ Syngkon mo pe hang ne la tho yu kine special mention demanded removal of VC in the Northeastern University Katula lab resolve long pending border issue farmer in the West Gentia Hills Katu kadang ya Mentaro request for compensation affected the farmer so many things ang ne nasasan ka ni kaling pila ban pet ka ni kaling lewang no IPM kini baro khoj kini ki baro khoj ki de tang ki ban pen khlan ya kalo de ban bu kabil tementa ku me ka ILP phinom lap hang ne phinom lap ka jingkren jong ka ILP hang ne bele namar katu kadai phi habbu hapan klan choy ka jingkren ko jompi phi ai bhasha ka jinglam khamat ka jompi bali ba ka state ka jompi ka kam ka ILP phi hapan klan choy kata because nging ladon ka 6 schedule nging ladon ka MRSSA right Meghalaya Residential Security Act nging ladon ka to tementa kitu kide ka ILP ka bill tementa kom ka 8 schedule ro but include khasi language pa 8 schedule ro ngidon kam manbo ya ka bill so which is just an introduction kan tementa inang bo tang ka introduction ka jong i spangini ki artali de mantaban ong no ba i okren tang san minute ngata de okren tang san minute ilabu ti kamar ka jong i pa table katu ka jingkren mata yo 10 minute to ilabu i kamar ka igi ban kong sana po ka table mar ka katu ka de tang ka jinglam khamat de mantan pan is ko video kata ka de ka jingkren jong in DRL Nonglait sangap ka de jingkren jong i ma Nilai jadi MP, baru MP jongi, nilap habang itet, ya di proceedings, jong ke Lok Sabha, nilap ba 4 jura, ya ke bil, lani ke jingterwa, kom ke Hynrei ke menyong ke tin kasi, ban pelang tin sarkar, ban pelang tin, ke schedule language lani ke tin balai itu, dah ke kene temapra, hadu kini ke kendiat senam kibadap, Hadien banyak kedau ya kata, we ni MP, jongi, ulara, ya ke bil, hadai kata bil kedai, Tang ke private members bill. ka jingkren jong i Dr. DRL Nonglait hang ne yang ba i MP barim kata ya nam ta nam Ricky Syngkon yang ba i klemra ya kata kabil nam ta kata ka khasi language temta ka ILP ong phianga ngia khi shoy ka ILP ni ngia khi shoy ka khasi language ka ILP na ri khi na way long back 10 years 15 years try like ILP hadu menta padan barak ka bill siapo parliament ka ILP idang sampai tang memorandum idang submit tang ya kata ka political pressure memorandum kena sampai tang kata the khasi language is the same thing ngidang pendip ya ka khasi language na pa state government man no ara jaka pra menta kena penyat tang ya kata ka memorandum ti Dr. Ricky Syngkon ro who knows ilalait no ma mapli ilalait no nama who knows akini kis namro iwan ra ya kita yo ligbo ya takabel mentai ang ba i Dr. DRL yang ba ladon naki MP ila hadin ka jingïakren ka chongki don naki MP ki balibo ya ka private members bill nang lawan kamdon ka private members bill dan balibo ya ka private members bill na kano ka party ro te mate pisa klik ka private members bill kare ka bill ka ba MP ubom day minister na po ka cabinet ubo ya ka bill hakmat ken hakmat ka parliament just because ba ang bakadi ka private members bill kamde it doesn't mean ba kamde ka public bill kadi ka public bill hi tamba ka day ka bill tanam ta ka way ka state utaw MP umday minister tementa balada u MP ubaday minister ulay bu ya ka bill hakmat ka parliament kata kadi ka government bill so hanis ko ambo ka way ka jingkli namar nga ngalawat ya ka manifesto jong ka NPP ro nam ta ka MP election ngamlap yang squad ban kali ka way ka jingkli haka manifesto bangay ina paki WhatsApp ka manifesto nam ta MP election jong ka MPP kade tang kata kamat bandit kren ban punyo ya kata khasi language hapo ka edshidil ada pio apta ka bahaplan tama balay tang ya ka khasi language lihim kren spang ka border issue pang ka lapangap spang ki border issue lihim kren spang kita there are so many things going on in the state Lebih crunch pangkata. Balik pin kot petang kata khasi language.
Limang crunch pang ka ILP. O at isang to baka NPP ka maybe baka don ling ha baka BJP. Maybe da ka poy siya ka parliament yo. Kayo ta ka kantaban yo crunch sibon. Na mapiklam aya kata da ladapim aya kata ka introduction ka kata ka ILP, bali nung kami ka ILP, bali nung kami kata hasi language. Piapan siya kita baru card as an introduction. Makibriw bakiwi wiki MP ru kilaban support ipi. Ladapim le kum ta do you think so it's possible se. That's the question. So ngam tip I hope ladak i job i Dr. DRL Nonglait ru dalai lech tay inum ra tanya kata hasi language. Inra ikiwi bentaro. Kiba kong sanam ta state ko jongi, kiba kong sanam ta kibriw ki jongi. Ikerman niya kata te ngam don Asia banong tang kinikintin lano ngam tip pisong hapin ami ka jingkren jonga na pisong hapro comment hapo ng jingkren na pisong hapro comment hapo pisong kumno. Ang kinikintin publish mo ni pibaro kiba peit until next time. God bless you all.